pai ba bai ba kinong kershan ki bai ki jonga phi na sida penjob yang ko meli jong phi ba nong phi ka jing job jonga kadang de tang mentah sita yo siteng ba kum juru mas ndap job ngala sim khia sipang gani ka kam ka be de ba ka roster recruitment system bat kani ka we kamat ko ba de sipang reservation policy jong ga jala ga jongi kadai ke subject ka bakhra hadu ka ta namar beli ngong ipi bakhra namar ngalalong ngalasang study kani ngalale pun ki homework bat ngalarung jeli bang tagarang suthu bakani kani ke subject roster recruitment system bat ka reservation policy kadai ke subject ka bakhra hadu ka ta bat ngakan tui ki pai ba menta tolong ki bayaisha bat kumjur ngakwa batai ipi ba nakalian ka party menen presiden rongba ula keren bat ula pensai bat ula ong ba ya roster recruitment system nyem kwa bakar sedang nadu ukhat kendai spa nyu kwa kumbangala campaign for election ru bangim kwa bakin compensate ye ki post ki barem por mishwa henre ngi kwa ba ka roster recruitment system kan sedang nang ni syahman kata di kamat jing dawa jungi sipang roster recruitment system bat sipang reservation policy kumbadan hapoka personal manifesto jong ilit HDR lingdo bari mahe ijonga bat kabadon ru hapoka bo manifesto jong ka party bangi ni kwa bang review yakni ka reservation policy bat hapor ladon ka bench ba ngin saya review kani ngila banya ini mer jing muchushu man penwandur yakni ka reservation policy jong ka jela megalia tagi ni kintien kuble sibu